Kakam kwai ru kadai kwe ka jat kam ka ba pen brai bayu breu. Wei be pilamat bat la long melien kakam kwai. Wat men miet ru po sniu rumah syapang ka kenjut doka. Hakiwa. Kinong kwai ki tristom na dudang step hadu benamiet. Wat lada daj doka ru. Teng ki apply da ki bun ba ki jat. Kumno ban pen biet ya ki doka. Ban ngop hau kwai. Teng lada sungur tan ka umru ngidon kam ya ka ka bajungut. Lada jungut don kam ya ka ka basungur. Ngi hang te ki arngut kinong kwai. Ki ong bakapung ka sungur palat. Kumta ki laya lek kerdem rumah wat ya ka te kapung. Ban pen mi jungut. Kiong balada ka kan jungut. Klempep ka jing ya kenjut doka. Kan salong ka bamuja. Tang banga klem la syuk ban up. La kate ka jing kerdem jongki ban penmi saw la de penmi saw ya kate kapung. La kalong ne em ka basai so. Tang banga yu te we ba kam sengat. Nut syuk ban hiar la syuk yang siliang kejat shalom. Ula kerdem arlai stin ula taj. Bat ula pet. Kata ka jing tristom jong ka jing kwai kabala ihun. Uang ba umpat ihun kata kerdem. Udah kerdem yang kam teng Kumtahi ka kam kwai te kadai kawe. Lada yo mendagasngi. Kermen ban yo la syai. Lada bom yo la syai. Kermen ban yo la sisgi. Lada slap ruong ka bha ban lai kwai. Lada rang ruong ka bha ban lai kwai. Lada jengut lada sungur ka Wei badat kamut ladon ka jing yak ro. Wei bom dat las dang ka keno ya ka mariang. Keno ya kipung. Keno ya ka baka sungur tan lani ka jengut tan. Haka bakut wat lada yodo kamera siang. Henry ka jing tang ban ya bam jasong celum. Kalong ka bam muja sisangi ihang ni ya kini kirang kwai. Ki balay enjoy kabam doka hakan ni kasngi baki lay kwai pet ka jing ibang wow. Tuna ka jabun ka do. Bam ko to ay ka ja. Tuna ka jabam ka do mo. Bun ka do, bam ka do ta ay ka ja. Có chuyện bạn. La suhun ki. Suhun. Kan ni kin ibang.